Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka St. Peter's High Secondary School, Dangar East Khasi Hills District. Hagash potri uyayong aja upon Rio, kalaraki yaka jingya nanti ke basan pau Snem, man besa yaki umpo olio Jingstart shagi Khynnah, ki basyong ki basa hagi Shnong maper ki badon Khappud. Hakani ka sengi lasa kilang no menteri katnat puli putih ka sarkar jela uba la kemen rembui, ubalalong rukum ukongsan, haka bawla pelait ru yaka Jubilee souvenir, ban pensa jingken mau yaka jingya nanti jangka school yaki san pau tadi ki mau mer. Kiway pat kikin ram kilendan ki balaya don lang kikin thop yaw MLA ka Mausun Ram constituency uba Olan Sing Sun, u MLA ka Ranikol constituency uba Pius Marwen, u provincial jong ka North East India province Reverend Dr. Joseph Mapilarambil kinong hikai ki Khynnah school bar ki bala sha khot ngobha. Lapin syongkun ya kani kasngi da ki jingpen bernia na ki Khynnah school bar ka jing pelat pat ba ya ka official website ka bathamai jong ka school da uba Olan Sing Sun bar ka jingpen kup buram ya ki principal berim ki Khynnah school bar ki nong hikai ben kong jong ka school.